Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka All Meghalaya Alive and Fresh Fish Suppliers, kala ujor da ke ijahar ha Jalupara Police Outpost ha ka janmet jong ka arpu khandai tarik ubnai jelio, halor ka jing sha pendik ki kali kit dok ha hashtag limti, kumjo ha ka baydei baka jing sha berngem, habagi kintat bansir pisa. Uba nangkit bok hujan, uba long u Vice President ka AMA FFS, ulay thu ba ha ka janmiet jong ka arpusan tarik kila don gibriyo ki babat ki kali ki dok ha ban pan pisa ya ki nong nya kali bar haba ki nong yalam jong ka seng kila let cha ka te ka jaka ban ekren so thu jingmut pen ban uway na ki dikhot jong ki ula shak takti ha ki te gibriyo kat kum ka jing thu uba hujan ki te gibriyo kila kam ne de ba ki de ki dikhot jong ka riboy Youth Federation Shushu ulay thu ba habaya dei bat kanika kam kila yo banekren bat kinong yalam jong ka seng banekren phliu jingmut menne kasngi Henry ki klem palat por satya dei halor ka te kanong rim ba ka association kambanse banbu da ka ijahar shushu ka kongrina kharbutna kabade ka secretary ka AMA FFS kala thu ba ka ne ka jing sha pendik ki kali ke dok ha ka ja labon bun sin bah kalaong bagi tegi brio omtang bagi pan pisa Henry ki penpai ye kakali ki dok ha bat ki berngem bersit ru lada kim sio ka pisa ka bagi pan 1,000 tingka shikali kalai thu baha kate kamiet ya ka bat uwe udukot ka association kila sha berngem penja klep ha ki tegi brio bat dei halor ka nongrim na ka benta ka jingsngan ha ka let kawan ki salet ban ujor ijahar kalau ongru bakumba ka association kala persyang banekran ngotho jingmut Henry ki aidau bat kala kenturu bakin mi syakmat banekran bat lada kimle kumta ka association kan sathat ikijingkren bat ki durki baki yo banring ha kate kamit baki kta akti ya udukot jongki nga kategory harbuna bat nga di secretary jong kanika association All Meghalaya Alive and Fresh Fish Association de kumba lakran vice president manha katuga absantarik tengi yo ka phone call na ki driver ki basi bara dok hayengi te kyong ba ki don ki briu ki baju pendik be nanti te kani ka instance kam dei batang ha karpsan tarik te hashwa jong katu ga siru ngala let ka ha ka si sonde ka tur ngala let ngila ekran be ki briu te isyam ba bar kita kim don ki teng ni no kum tuma te hadian nang ta arsi hadian ka jabyang ha kata karpsan tarik pat ki la kol biang ki om ka don kum kata ka jing krong pisa ka jong ki balat bar ki berngam ru om dong shim bisa ma kiberngam ke malada kimseo kin pen phai kali te kata ka sing ale histe badi we member jongi te yele argu langot kum tai na question tingale ele che thengi am ya kata ka jingja to ka jaisha ne ne kishu kren ke lebar ki ko ban te ya kata ndai ne mar bateng teng ki yo ki kishu ko apan ki udore kamar ka long kada ne bum kata ke ting tang tengi ko abaya ka jing shisha tingi hiar che the andangi hiar mi shong che the tengi sham ba ka don kum kata bakin tre ban seo ta ki pisa ki pen phai ki kali yung phai biang sha sa tela ta ki phai sha sa mon ban ba khli to ka jing yap jong ka dok ha ka dor le ka jing bernya mi ki driver le kyong adam ai ka 1,000 mlong ya ba be ka 1,000 shikali tena kata wala kata ru ngala kran ka phone e ngedon ka recording bad bangai shukran ru ngadon ka video recording ru ngadon ka bar ja kata si wala kata ru nga o ki nga pa ki nga pe preparation komne to sim ars pales pa minum thangma tingyong kumtahi ngidong hi bangin ai te kata ka jing demand jong ki pa kami ha mangi ngim don dem ngim sha exam de haka tax mo ngim don tax te ya kata ngila de biakran hi de ki kenno kala mangi bangi ngile de chalan bangi ni charge ta ka arja san spa tengo ki ai ka proof bangi ngi de kata ka delivery chalan ngong kumta te ki para member baro khoi ru ngala ekran halor kata baro khoi te ngila len hapo spot ban kendo ekita ki breo ba banyakran mo ngila po spot banyakran te ngidang sedang hi banyakran te kum ka pathi mentang idon kam hi ka safety yala deru tingi bu ka video recording te mare i ba ngi record kam ta i member ki the da kum na ka dur mat jong i ki the da kum ki as dang da um pan sho te ang tang idon tar lai ngon mangi te ki to ki don ki khasan ngot da khpo khasan ngot ke dan te ki sho i ta i member ji te nga hang tang la sang boring video tendang la ring video te we ni kita ki member jong ki to la ta ne khti jonga ba du mentang adang jiam ngene khti hadu mentang adang jingam teng la wan le ka medical check up ro te itu member jengi li lai si kham lakhe bakila sho kila kura kila ayu nakadam te nang ta ri kadep sho ekam ta te ngal oi ki ma hindi ban katakti kidi ban kran beli fik takti te halor kata ru kim singapra
kim sengap re te kila ya ben ngilak khot bisa po ngilak khot adu hapo ka police station mo hapo berni ila tani ki ban kan adu police station leke jingya jung tu breu kalong bet ba umdan jing porwai aita hapo public place ru ringkar bo secret be pum tan te wala kata ngilingi kempa mo kan ke ngi kwa ngin ya kan yusuk ngin ya kren kan ke badon mo ada kalong no komnoro dingila ya bu ka meeting ka bang ada bisyo meeting sha haka smith hodiang man ya dan meeting tinggal ada biar penbed bat kitur ngila ya phone anda ngila ada biar phone kila ya agree bakin wan bakin ya penbed batasi tinggal abi kata ka por ke jongki de ngila abi kata ka por ke jongki de ki kelaman tingi dungin ban se ban bu ya ka FIR namar ka kentian ka baki keren maki yang ngali ki dong kamno ngin pendep no ya yang ngali ki dong kele kamno pendep no ini kata kentian kam sultanata tingin ban se ban bu na manta ka safety le jong la sha dangi ya ni yang benda ban bakli dangi jai mengi nanti itu member kiong ini penjara ngai no kata rukam de kentian ka ba ayu kita gila atem tu moda bet kata kadi bi atem tu moda ta kada ngim ban se ban bu ya ka FIR Kasi warbo FIR ni FI4 ni arin tu bu FIR ke ka ba kara ka rag ba pincin na misma. karai te halu menta ngam ban shu persyaya pisia mo media ngidon ka video recording e jonki lada kim tre ban mi sha khamat ban yakran ban ni ngim ban se ngin flash ka video hapo media kata khoi amar bole ekani ko sunjungi ro lai tho hida sarkar ni amba ngi dangkran tangkumni media matasi syabangin play ka yoro ngila ai hapo media plus yang ta kini ki jingja kin sengi baju jaman man kapor amba tang menta kasi ya kani ngila debra hadu ki bor ki bahlor hadu imin se jong fisheries ngi ada ban ai copy the true jong ngila pha copy lo chabro sei director superintendent je ki bari ban yat ken ye baro khoi ngila pha ba iso in sen ya kani ka copy seki te amba ngila syukran Tapi tammi Mr. in charge of fisheries ka iba itin so yo pi halang. Ani ki jingja ka ba dia mana kan. ya kani ga jingja te isa yong ba om batang mangi bali complain labun ki balat complain do te yong in sa simkhya te in sa shong lang bat ki ba de ban shong kumi home minister ne banno ki ba de hakabuar kan te yong in shong nyakran sha te yong in le ka bala hi ban pundu ekene te nga kwa bang terpat ya sarkar ru bakadi ban simkhya lor kan ya kamdi ban ailat kum kini ki jaj priyo ki ban shong halenti ban pendik namara lada ki pendik maki kini ki dikhar ho ngi ya man tabat ki ndai maki ki ban pandap ba mingi hi ki paj ba hi man ta ka jing tu nong kalau ngi ki paj ba hi lada ka ja si ja kum ne man ka por kin bar ki kali kin long kin charge mingi kat ba man la shay ki kin mon ra mar shu min yo man ngi ban dia sini kapung ka bangi don barok hat ki pandap mar na asam te lada ka long bit kum ne kin thut maki lada ki la thut kumut kupaning kong sangan oyo ki kini dikhar kinum sai pisana pelala dia cheating karo pengin charge di mangi kinong shimar hi ada pishim syajar ko tri syajar un charge ningi hi ha kanu karu ko un charge pi pinum tep ka dorun ban kiyo ada kiyo dor te mano bayam paj ba jungi hi am te kadi ga jingle jongki ngin jinjar mangi te kata ro ngar ngapa ke te kada ngi sakwa ban ten dia Kertang jonga kadai ba nangkit bok jon ngadai vice president jonga ka seng jongi All Meghalaya Alive and Fresh Fish Association. Te hajing syah hajing bomdon presiden taksi ya ka sim kum vice president ban kran hang nekpor. Ngiwan hang nem taksi da jing sukya lor gajing sya pendik jengki member ke jongi man kapor bagi wanra ki dok khan po asam. Bat sitang ti laju syabat laju krong pisa jubor ki driver ki banyak kali ki dok ha jongi. Te hajing syah ka sarkar kam semla hak si utak sengi nam ta kani ka jingkit jungi kini kidok khang na po asam panwara si Meghalaya bangindi kidon ki jaka bangi ri popong ki jaka bangi di hayo ta kini kidok khaim ki bangi juwanra te halor kane ngesukya banwan taksi ban ai kini namar ba kade ki jingje man hak arsan terik menmit por menmit por ba ki phone ki driver jungi ki phone bala syabat apa berni te nakaliang ji sekretari jingi lalai ten sabatai hamai ringi nakaliang kasang jungi ngi sokia nomor bolengi ai ka FIR ka jing syang ila ya keren men hak arpun retring ni dan meeting ila syang meeting tungki member jingi berkhoi ila ya rai ba dan ki per member jingi ki ba jing mud bangin nempat ai ka FIR ngin khot ya keren syamo ten nakaliang jong kiru kilapun makin kalau ne keren makin ni sukno anring labu mene sau siteng tangi pun mene pan boleh pimpat poi la kata ki hang nangit ngim don por ngim lap ibun kam tangene gede ke ba ngi sosi ban ong mar ba
kada jing lek kelan jeng kini gibru isu tu begini gibru kimbe gibru babha nalor ba kipan bisa jubor halti sentkin hasurap nakha dia kran ru kimtre nang taum dei tong kumta mahak tu komit arsan tarik kilak takti ru gimambar kujengi bagi membar jungi kilait ban yakran wa ban yakran mau bat ki balai ki lum bisa balai ki krong bisa man kapor abangi ngiladan dak association kuba ka sorkar ngi ngilada register mak sorkar ngi ka ong bangim don kam ban lum tax non kam bangin siu ka tax mar kan kadok khaim kadok kha bangyawan ra na po asam kadai hi na po ka ri ka jungi Kalau kita kiba penjut dengan cara lingkungan pikam begini ni, kikam gide kisang balang nak ikut. Haljing siya to komit kidar video maupun siya bagide ikam bagide ki RBYF te halor kata ngilayo man pun ki member yung RBYF bangin ya kendu menyakran rei mendak sila ikut tekim tre te dei halor kata kadaw nakaling jengi ngihaban ai ke FIR te mentah hingan sudah ai ke FIR dengan pek ya ki ya jing bisar hok hak baydai bakabor jeng ka ai lor nikah